jaka ruh ka la shah knieh, la shna da ka ktem da ka police outpost jong u sipai Assam, jong pulit Assam. Kata ka jia naduh ba shah kem i Bah Julius Dorphang. Te kaei kaei kaba sngewsih ka long ba kine ki briew jong ngi ki shong ha ka jingsyier ha ka bri la jong. Ka ïing ba ki shna ruh shah pynpra. Shah pynpra. Bapli u kmie bad u kpa bad ki khun ki la ïadeng ïaleit sha bri dang leit rep, da wan phai sha ïing, ym don shuh ka ïing, la shah pynpra. Ha u mama ba wan nabar. Ki ïoh ka pisa ka skim na ka sorkar Meghalaya, ki la shna ka community hall kum kane jong phi, shah pynpra. Pyrkhat seh, ha ri la jong. Shah leh haduh katta. Hynrei kine ki nongthaw aiñ jong ngi pat, khyndai ha lum, ïa shong tang ha sor. Kam lah ban long kumta. Hynrei phi ïa ki, kito ki Mizo pat. Ki wan kito ki khar Assam, ki khar Muslim ban knieh ka jaka. Bad MLA, bad MDC, bad pulit, bad samla, ki ïa tih sngewbha ka trench. Hangto hapoh border, kumban long thma noh, bad suloi. Kam ïa rung kato khriat. Phi ïa po news. Balei ïa tylli kato uto u Mizo? Balei u Naga ïa tylli? Ka shah riap ka khynnah Naga bapli shapoh Bangalore, ka la kham jia kham mynshuwa. Shah riap ïa ki tiket khar. Khynnah Naga bapli. Ar snem ki trap kito ki NSCN. Ki pyndap ïa kito baroh san ngut. Shi ki leit sha Bangalore, kyrwit, kam ïathuh ino ino pyndap. Na ki pulit, kim nud kem ïa ki te. Hynrei ka khynnah na Nagaland ka shah rape, ka shah leh ibeiñ. Ki leit na Nagaland, pyndap baroh hait. Ym don tip, na dep. Phi ka jingïatylli ki ïeit ïa ka haduh katta katta, ki leit sha Bangalore, ki pyndap ïa kito kiba leh beiñ ïa ka. Baroh san ngut pyndap. Hangne, woo, masalia, ma ïa dep shito. Shah leh beiñ khynnah samla jong ngi, shah leh beiñ shabar jylla, ym don ba salia. Ma ïa dep shito. Kata ka jaitbynriew jong ngi ka la jot long ta. Te nga kwah ba ki khynnah samla jong ngi kin khie, kin khie im, kin ïeit ïa ka mei mariang, ïa ka jingthaw ba la buh nongthaw U Blei jong ngi ba kin ri. Ym dei tang mynta ïa lade, mynta ki khun, ki kti, ki ksiew, ki miaw jong ki ruh ki ban sa wan. Kum u khun ka mariang nga shang kylleng ka pyrthei la palat 20 snem, 27 snem mynta nga mih naduh ba dep pass PU. Nga leit sha ki ri jylla bapher bapher, 75 tylli, ban ïarap, ban ïakren bad ki khynnah samla, ban pynbha ïa ka mei mariang, ban thung ïa ki dieng ki soh, ban pynim ïa ki tyllong um jong ngi, ban rep organic ter ter, khnang ba ka mei mariang jong ngi kan bsa ïa ngi junom. Kumta ruh ngi lah ban leh ha ki shnong, ngi la ïa shang mynta kylleng, la jan poi 1 lak ngut ki member. Nga kwah na ka shnong jong phi baroh ba phin ïasoh kti lang bad ngi. Ngi kwah ban poi 1 lak. Namar lada u nongrep jong ngi u don 1 lak, kan khynñiuh jumai ka secretariat, kan khynñiuh jumai. Lada ngi don 10 lak, ta te la wai, la khynñiuh, kin hap pyrkhat arsien. Namar u nongrep jong ngi un sian, un ym shah die tad shuh, un biang ka bam ka dih. Ka rukom pyrkhat pyrdaiñ, ki khun ki kti kin poi ka skul, un don la ka jong ka ïing kaba bha, un don la ki kali. Kumta un stad te, un ym shah thied tad dor shuh ha kito ki glei san snem kiba ngi ong. Dei ne em kata? Haba ngi la ïakhih ïa ki Hill State, ngi la ïoh ïa ki Hill State, balei ngi dang long mraw la jan dap 50 snem? Kam long ngan jinglehraiñ kaba khraw. Te nga sngewtynnat ba nga wan shane ka shnong namar kane ka shnong ka don ha ka hima jong kane ka hima Khyrim, kaba dei na ka ïing jong Doctor Balajied Syiem, kaba dei ba wan uta u nongïalam ba mynshuwa ba ïarap ïa i pa ba ngin ïoh ïa ka Hill State. Lada ym don ka jip jong u kato ka sngi, la flop kato ka jingïalang jong ki khynnah samla, namar ki dieng ki kmie ki kpa ki la ïa syier, kin ym don kita ki phew hajar ngut ki ban ïa poi hangto ka madan student, kan jin da la flop. Te nga kwah ai khublei ïa u Kynrad namar u ai une u Syiem na kane ka hima jong phi, u Bakhlaiñ Oli Singh Syiem, uba ïoh ïa ka khusnam na ka Syiem Bilat, Order of the British Empire, kata OBE, ka title jong u. Tang u ma u marwei u Syiem Khasi uba ïoh ïa kato. OBE ka mut Order of the British Empire, ka mut ka la pynsmai ka Syiem Bilat da ka wait jong ka kumto. Na kine, na ki, bang na ki shoulder jong u mo kumto. Ka mut kita kiba ïoh ïa kata ka khusnam na ka Syiem ki khot ha ka kyrteng, ha khmat kyrteng ki ong Sir. Kum u Sir Elton John, u Sir, kita ki dei ki knights, ki nongïaleh jong ka Syiem, ka naduh por hyndai. Da ka wait ka pynsmai, ka ai kyrteng. Te uto u Syiem jong ka Khyrim uba rim u ïoh kata ka khusnam na ka Syiem Bilat. Te uta u dei u nongïarap jong i pa, na kata ka daw pa ïeit bha ïa kane ki thaiñ. I kwah ban kyntiew. Naduh mynshuwa ki la ïarep, ki la ïarap ïa ki nongrep. ha ka cabinet kaba nyngkong duh, ha por ba ngi ïoh ïa ka autonomous state ha u 1970. Ha ka jingïatai ne ha ka assembly jong ngi kaba nyngkong duh, ïa ong ba ngi dei ban phah ïa ki samla jong ngi kynmaw 1970. Mo, kata la 50, palat 50 snem mynshuwa. Ki don ki vote te. Mynshuwa kita ki dkhar, ki khar Bangla, kim ju nud ban rung sha ki vote Khasi, namar ki Syiem ki khlaiñ. Syiem Khyriem u don la ka shipai la jong, la ka jail la jong, ki suloi la jong. Hynrei naduh ba ngi join, ngi submit bad ki shipai phareng, nangta ka wan sorkar India, ngi la duh ka bor. Ngim don shuh kata ka military power ba ngi don mynshuwa. Mynta te ki Syiem shu leh khun jaka bad ki district council shu thied ïa die. La pra lut, la shah thied lut. Dei ne em kata? La shu long politics lut. Ngim don shuh te katu ka jinglong tynrai, namar ngi la pet ïa U Blei u nongthaw. Ngin sa jot. Ka la wan ka jingjot ha ki shnong jong ngi, ha ki pud jong ngi. Mynta dei tang ki khynnah samla ki ban kyndit bynriew ba kin kynmaw ïa kitu ki nongïaleh Hill State 50 snem mynshuwa ba ngi la ïoh ïa kane ka Hill State. Da phim kyndit mynta ngi la ïap, ngi la kut hapoh ka 10 snem. Nga ïakynduh lai ngut ki intelligence officer, ki bud ïa nga, ym tun lem no, ngi Blei kyrsiew thiah te. Ki kwah tip. Kita ki SIB, kiba nabar ka jylla. Ki ong ïa nga, ngi tip me ïarap ïa ki nongrep. Me pynkyndit thiah ïa ki, tang ba ngi ïathuh ïa me kawei ba lada mem ïatylli, mem ïabun tang kita ki seng bhalang, ki seng bamlang. Balei mem ïatrei lang ha kawei ka seng beit, shi dur shi sur? Lada mem ïakyndit bynriew mynta, ha ka 10 snem me la jot. Ka jylla Meghalaya ka la jot. Te nga ong kumno me ïa kata? Nga ong ba ngi trei intelligence te ma. Ngi don ka data. Ngi tip katno ngut ki rung. Man ka sngi 20,000 ki rung ki briew. Kane shuwa u bah Covid. 20,000 ki rung ki jah. Ym tip, kim ju mih shuh. Ki rung sha ym tip. Ki wan sumar hapoh NEIGRIHMS, ki wan da ki bus na Sylhet. 20, 30 ngut. Ki thiah hapoh ICU. Ki jah, mynsngi ki leit trei, ki wan miet ki thiah, mynta ki jah sdang ym tip. Ki poi shito ki mosque, shito ki shito shito, ki la jah. Te pyrkhat man ka sngi 20,000 ngut ki briew ki rung nabar. Katu ka ILP ruh ym myntoi re, namar lada kim khlaiñ ki nongrung shnong, ym myntoi ILP. Dei ne em kata? Haba ki bor la bor te. Mynta ngi ïa buh tu ka gate. Ngi leit shapoh Arunachal Pradesh ruh, ka gate te ka don, ka bus ka la wan nangne, ka ïeng shuwa ka gate, la hiar lut ne dkhar, la ïaid na khlaw bad ki guide, la shah siew, ka ïaid ka rung ka gate, kiew biang ka bus rung. Kumta, la bun bah khar Bangla sha Arunachal Pradesh, namar corruption. Ha ka gate, la ïa die thied. Shane ruh kumjuh. Hynrei da ki khlaiñ ki rangbah shnong pat, ha man la ka shnong, kin ym don lad ban rung, khamtam shnong kyndong. Dei ne em kata? Te phi hap pynkhlaiñ keiñ ïa ki shnong. Phim dei ban ai certificate kulmar ki bar jylla, ki birth certificate kiei kiei. Hynrei ngin sa jot ha ka hapoh 10 snem. Ki ong kumta kita ki intelligence officer. Kine dei ki bar jylla. Balei kin ong ïa kumta? Ki bar jylla. Ban la shabar. Hynrei ki ong, Doctor Lyngdoh, wake up your people, or else you will be gone in 10 years. Hapoh 10 snem phi la kut. Namar ki tip. Te sngewbha nongrep, shipai nongrep, khamtam ki samla. Nga buh ka jingkyntu ïa phi ba phin ïa kyndit bynriew noh. Namar ki khun ki kti jong phi, ba phin ïa join lang kane ka Hill Farmers Union, ba ngin poi ha uta u pud uba 1 lak ban tam, hadien kata dei ban poi 10 lak, ban ïa khlaiñ. Ban burom ka ding sha baroh ki district, sha baroh ki block, ban ïa tylli, ban ym ïa pait shuh. Hynrei ngin sa duh jait hapoh 10 snem. Te U Blei ruh un don bad ngi namar ngin da kynmaw ban ïeit ïa ka mariang, ban pynjyrngam, ban pynkhuid. Pynkhuid sha ka jabieng bad ka dohnud. Kane ka la khuid hi. Hynrei phi jaboh nangne na ka jingmut jingpyrkhat bad ka dohnud, ka jaboh lang kumjuh, dei ne em kata? Myntoi poi ïa ka shnong da ka jingmut hangne ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat. Myntoi. Pynkhuid sha lade, kan sa khuid ïa ka shnong. Ka thaw. Baroh khoit. Ki bun ki project ba ngin pyntrei, hynrei da dang jngut nangne bad nangne myntoi re, ki project kin ym long. Da ïa pait, ïa pra, ïa bishni, ïa pihuiñ, tang myntoi. Phi hap ïa tylli kum ki shipai. Na mynta ka jaitbynriew, na mynta ki khun, ki kti, ki ksiew, ki mew, ki ban sa wan. Te nga sngewtynnat ba ngi don lang bad i Bah Alphonse, bad i Bah Command, kine ki dei ki nongïalam kiba skhem. Tang ba kine ki shipai ki donkam la ki jong ki shipai ha man la ka shnong ban pynkhlaiñ, khamtam ïa ki samla ban pyntreikam ïa katu ka eco tourism. Lada phi la ready, nga lah ban phah ki paralok jong nga napoh Bilat. napoh America bad na Europe ba kin wan shong bad phi kine ki shnong, ba kin ïaleh ka exchange program, ba ki nongrep na ka shnong jong phi, ba ki nongrep na ka shnong jong ki, kin ïa exchange khynnah samla. Ma phi leit shatei, ma ki wan shane. Ba ki wan ma ki shane, phi ri ma phi, phi leit ma phi shatei, kin ri ma ki, balei ym lah ban leh kata? Hynrei phi dei ban pynkhuid kine ki shnong. Kin wan mynta te nga sngew lehraiñ kein. Haba ka jaboh katne, dei ne em? Te sngewbha kynmaw ïa kita ki jinghikai jong ngi Bah Alphon. Ïa ong ba kin sa wan biang. Hynrei wat pynsngewsih ïa ngi pat ba phi sngap na kane ka shkor, mih na kane. Na kine ki 50 ngut kiba la wan hangne, sngewbha leh ïa katu ka homework kaba la ai Bah Alphon. Bad lada phi thrang shisha ban ïatrei bad ngi, ngin sa wan biang. Tang katta, ngan pynkut noh, khublei shibun.